กุมกาไว้นี่กิจงเลกเมนส์เนมทำไมบัดกินน้องเชิงชนองกิบหาบหาปอก็ลิงเซอร์เคิลจงกระแสงพลัง HNYF กีลงกิมีกิบได้กินน้อยล้ำจงกระเตกแสงพลัง HNYF Women's Wing นะลิงเซอร์เคิลเห็นในกระสิงกระตากระคัดเสาตริกอุกลาลกอดอาราจาร์อาร์พูไลดากาจิงกระจันจงกินน้อยล้ำกระเตกแสงนะกระเตกเซอร์เคิลกิลาลาบันไอดิกิจันกุบสายชากินน้องเชิงชนองกิบหาบหาปอกระเตกเซอร์เคิลยากินกิจันกุบสายลายชากิไลฟ์สันงุดกินน้องเชิงชนองกิบักกันทุบยากิคัตโตกันติลิกิชนองหากระเตกทันกิบักกันทุบยากิลองยิงกิบดุกกิบจันจาร์กิลองยิงกิบดันยากิบาฮิงฮาเซมกิบดุนากิดคอดแมดบัดกิตแมนกิกรอหากในกษัตริย์ละวันรูปบันิชิมปันตาใน General Secretary กษัตริย์ HNYF Women's Wing เซงกมีอีกอง Principal Karmuti หากจิงดลังจงบาเอเดลบันนองรุมบริว Secretary กษัตริย์ Northern Region นางตาวบา Sylvester ช่างเปลียงอีกอง D สังกลีอีกอง Rihun นำเสาอีกอง Betterlin ดลอยบัดกิเวกิเวLiki long yeng mo ban wan ban yo ban ta ban ya kani ka jing ai sngu bha jing ai sngu lem na ka ban ta chung phi ki long yeng kum bala pan pau ha kani ka por sakmat next kem ba ki baro ki ba ma phi na ka leng chung ka Women's Wing chung kani ka ling circle ki la ban ban bet ban bu ya kani ka sngi ban pendep ya kani ka program na ka ban ta kani ki long yeng ai play cái pang na ka banta chung phi ki nong kit kam chung ka ni ka circle chani ki unit wat la ka nong ka ta ka badang tang art nam tam ha ka lai tarik chung Oktober ar hajar ar pho ni la yo ban wan ban thung unit hang ni o ka circle hang ni bat ni yo ru ban wan rung ha ka ni ka chu ka yeng chu ikong rihun te ngas ngo ba kalong ke bas ngukumen bat ka balong ru ka cing kerfu ya kani kalong yeng bala sya ngubha bat bala pedem ngubha na ka banta ka cing yalang ka bala dep bat kumcu ha kani ka sini te ngait ba ublei hi unang yalang unang kerfu ya kani ka yeng ci kong rihun kumcu ya kilong yeng long sem ki badan ha kani ka snong so khwai ka ling circle ka ba lala ya ka ban penbet ya kini ke program ha kini ke sini idon kini ke jing temu ya ban sam ban ay ya kini ke jing kum ya pi kat ki bala don ha kini kapor ki kateng ki ba I sa person jongi ila deb jit bat deb ay na ka banta jong ki baro wat la da ka long ka barit ro re do pin pdiang da ka jing hun da ka jing ik ke jongi bangi ay ya pi ni hang ne ngi tu ba menta long idang sedang hi kum kita ki sedang sedang nongkong ya ka ban tre ban ta ban ya ban yang re ho chi sha hi ngi siam kita ki jing e ka jing linti ka jing imbriu ka jongi sibun kata ka jing duk ka jing kerdu re ha bangi pe ya ka sunong ka thau ka jongi ngi dap chi sha da ka jing sophia ka man sim ka jongi ban pe iwe ha ka jing im ka jing linti ka jongi re da kaju kajing ik kaju kasur kaju kajing mon ngin ya trelang ngin ya ai kati ketiang kamon iwe pe we bangin ya karsan bangin nang la ya ka ban tre bat ban job ka kajing ik kajing ya de ki babon ka kajing im ka ba kan jado ka jongi kana ki don sibun ki badu ang sinam thau jongi ki bam don tang ki nep ba pli tem tiang ki wan chumno ka siang jompi kamla se ban ya rap yangi lagi jangan kup, ini datang ke jangan bani kup rogi mendon, ke mana kene kata ya uru ngimpat, deh ke puar ban sam,
ya kini namarang yang kini kibangi lalum tengin hapsam haga akmat jong di paiba ngong te ngalaku mai no gawe daga blanket la jong to kata kam don jin phari